khub lay step ya phi baro ki parlok prajor ki para bangai baik ki basngap bat syashkor leng ba kane ka jinghi kai ka balengkot na ka ktin ka jong umblay ha kane ka step ngakwa ya ka ban ya benta bat phi na ka ktin ka jong umblay bat ka benta ka bangakwa ban kren ya phi ha kane ka step ka long to i ya kinong shun jong phi ka jingkali ka long ki kita kinong shun jongi ka ktin ka jong umblay to ngin ya pej na ka Gospel ke jong Lukas lenong ka ban riu dekot ka baar penyo hadu ar pu kendai ka ong kum nei henry nga ong ha phi ki bas ngau to i ya ki nong shun jong phi to le bha ya kita ki ba bishni ya phi to ker khu ya kita ki ba tim ya phi du wai ru na ka benta kita ki ba le sniu ya phi ha uta u ba thap ya me ha ka wei ka ngap to pensha sakata ka wei ru ba ha uta u ba shim no ya ka jan kup jong me wat khang ya ka sop tiru hang ne yu i bo Jesu udah hukum ban patha yangi ban i yakinong shun jongi ban le bha yaki ban ker khu yaki batim ban duwai na ka benta ki balak sniu yangi wat la da ki thap na kata ka wei ka ngam sha sa ka wei pat hang ne yu i ya ka e ka bo Jesu ula hi kai sha phang ban i yakinong shun tongin ya pej ha ka na ka por ki ba kum nu kilong kinong shun jongi kiba kumno kilong kinong shun jongi nang no ka jing shun kala kawan hato ka jing shun jongi kala ban wan tang na kita kiba na jengai kiba ngim itu lane kiba ngi itu malu mala hato ka jing shun kala ban long tang bat kita kiba mde ki parakur parajat jongi hato ka jing shun kala ban wan tang na kita kiba kibriu kiba dan ha para marjan jongi ladagin pej na kaktin ka jong umblay kayo tu ingi baka jing shun om tang ba kawan na kita kiba na jengay lane kiba mde kita kiba ngim itu henry kaktin ka jong umblay na ka kitab jong meka lenong ka manyaw dekat banriu ka ong na ba ukun upenjak burom yala ukpa ka kun ka yang persyak yala ka kemi ka persa kurim persyak yala ka kiaw kurim bat kinong shun ubriu kinlong ki briu ki badai ha ying jong uhi shu ka gospel jong Matius nang ba shipho dekat ka balai pun riu ka ong bat kinong shun ubriu kinlong ki bana ying jong uhi hang ning yo i baka tin ka jong umblay kayo tu ingi baki jing shun kamwan tang na kita ki bajngai ki bangim itu iyaki ka jing shun kamwan tang na kita ki bomde ki parajat benriu lane ki jing shun kimwan tang na kita ki bomde ki ba hasenda jongi henry kinong shun kila ban mi bat wan wat na ka ying jongi wat na ka long ying jongi don ki henmen ki ba shun bat laki para don ulok ba shun bat laka tengah don ki persa kurim ki ba shun bat laka kiaw bat ki thau kurim don ki kimi ki kpa ki ba shun bat laki khun hakan de kapor tongin ya pej nakakthinu blay kabaya thu ingi sapang ka jing im jong uwei usamla ubala ban shem na ki kitab Genesis nginya pej ya ki kita ki nong shun jong u ki ba kumno ki nong shun jong u ka kitab ka jong Genesis lenong ka balai punyo dekat ka bakat nyo bat kat para ter ladangin pej atau gitu khot kayo thu ingi bala don uwei usamla baruta ude u Joseph une u Joseph ka Bible kayo thu ingi hakina gitu khot ka bakat nyo ter kayo thu ingi ba ula lej banya shem bat kian men ula lej ya ka ban lej pej ya ki hen men ke jongu shano ki don kilong kumno namar ba ukpa jongu ula ptha yu ban lej pej ya la ki hen men hende ka basngo phala ba ka basngo si kalong kine ki henmen ka ba kilale na jangai u Joseph siwa ban poi ha ki la sela persya kumno ban peniap no yala ujong upara u Joseph ulai da kata ka jing jensur mersim da kata ka donut ka ba sisur da kata ka jingmut ka ba shibaj ban lej pej yala ki henmen namar balap tha ukpa jongu henry katba kita ki henmen pat na jengai ki yo Joseph ba wan syaki kila wat lat ki ong ban sela ban peniap no ye u sngap ba ya kene ka we ka jingjia ka bala jia ha u Joseph bat ka bala jia kila temu ban peniap yo henry kimla ban peniap yo namar ba ublay ula don nangkat lembat u bala dangin pet shushu
hagit khot ki babut kai bakine ki hinmen ke jong Joseph kilale haka kitab Genesis ni dan ngabalai pinyau dukhat par gabar pupra habakim la syu ban penyap kim nut ban penyap yu namar balai ublai ulayada yau Joseph ula pelai yu nak kti jongki pat kai ga balajia ki henmen ke jong u kila le no da ka wei pat ga benta bakata kalong kila di no yala upara ha kita ki nong Midian bat kai ga balajia kila ai no yu ya ka ba onra no da kita ki bercek benriu ki balong ki kenja Ishmael kila kendo dia lau jong para kumba arpo ki sebai rupa berkebas ngau tenat kalong syapang ka jinglong ka jong Joseph ngiui baki henmen jong u kila perkat kila mudur kila plan ban le ban peniap no yu bada bakim la kim nut ban peniap yu ka e baki le kila dino syakita ki nong Ishmael ki jek benriu Ishmael ki kenja Ishmael patong ini pet ka e kabala jihadin kajing kabala dino yau Joseph syakita ki kenja Ishmael ban pen lengkot ya kajing itu ladangin pet na kitab Genesis senong basau pusan terter nandu kan lai pu nyo lai pu pra lai pu kendai terter hadu sau pusan ngiu i ka e kabala jia ba kaladan kapor hakabaki henmen ki jong u Joseph kilamat ya kata kajing kerduk bam kilamat ya kata kajing bom dan bam syu hanamar balai kalawan ka klam kum tak kila lej ban lej syakata kajaka ka ba Joseph udan kata galong syari Egypt Henry onda ba kila po ya kata gari Egypt kim itu setia yau Joseph namar ba ublai ula kerku yau Joseph ublai ula ra ayu ba unlong unong pej ha kata gari Egypt pada bakine ki henmen ki jong Joseph ki lei ban pau hakmat ke jong Joseph ban lei kerpat ban wat ban pancing bam na u bat ka e ga balaje ban pen lengkot ya gane ga jing itu ada pilak ban pej hi na gane ka kitab Genesis lenong ga balai punyau terter lai pu nyau lai pu pra lai pu dai sau po bat ka e ga balaje hang tu ka tin ga jong blai ka yo thu yangi Joseph ula pen itu yala ki henmen jong haka kitab Genesis senong ka sau pusan dekot ka pasau hadu ka basan ka ongkom ne baru Joseph ulo ong ha ki henmen jongu to yawan hajan yanga ngakerpat ya pi bar kilai wan hajan baru lo ong manga ngalong u Joseph upara jong pi ya uba pi la dino syakari Egypt Henry menta wat sngo si syu but wat sngo bitar ya la deru namar ba pi la dino yanga syane nabaya ka ban pen im ya ki mensim ublay ula pha yanga syashwa jong pi sngap kane ka donut ka jong Joseph ka ba udan ki henmen ki jong u kila plan ban peniap ba kim nut kimla ban peniap kila dino ya u Henry ka ai ga balaje onda ba Joseph ula kiu ha kata ka jinglong kardan jongu onda ba kine henmen ki wan sha u ban wat jingirap ya u ula penrit ya la de ula map no ya ki wat lada ki long shisha kita ki nong shun ki long kisha ki nong shun ki ba mut ban peniap yu Henry ula map no ya ki wong wat sngo si shu wat sngo bitari la de hang neng yo i ya ka donut ka jong u Joseph ka donut ka ba klem chem labu shun ka donut ka ba i wat ya kita ki henmen ki balong ki nong shun ki jong u kumbang ila pet nadu meneng yu i baki nong shun kim la asati kim long lan ne kim wan tang na kita ki bang ngim itu lan ne jangai lan ne ki para briu hen de ki nong shun lan ne ka jing shun kala ban wan ru wat na ka long ying long sem na ki ba shi ba ying ba sem na ka ba shi para na ka ba shi kurim bat na ka ban ta shi pa shi kimi shukun ka jing shun kala ban wan ha ga no kapor na ka ta daw la ringin pej ha ka to ga gospel ka jong Lukas ka e ka ba Jisu ula kren wong i yakin nong shun ula ban ula kentu ya kapan i yakin nong shun para bang perkat yang nagaktin ga jong Jisu ka ba wong i yakin nong shun jong ki bat yak e ka ba wong de wong to le bha ya ki ba bishni ya pi to kerku ya ki batim ya pi duwai ru na ka benta kita ki belas ya pi ong Jisu baru wong ru haba utap habadan manu batap na ka ngap kadiang jongi nalan na kawe pagangam ai pat sa kawe pat kangam parang perkat nga sngo thu shai pleng po Jisu ukren siapa man i yakinong shun uban
hukum namar balai baka jing shun kalak panwan wat na kita ki ba i jongi kinong shun kilak panwan ka jing shun kalak panwan wat ya kita ki bangi kermen bakin yarap yangi bakin isn yangi bakin lep ha yangi hendre kedon kapor ya ka baka kalak panwan ru ya ka ban kelanong shun bat ki na kata kata jisu kren wong i ya kinong shun para lok baik, para bangai baik. Tungi kan mau yang nak ketin ke jong umblay. Wala dah mentang ia it para si parang i si baying basem ni si i ya kita ki para macam narpa hande to bu lupa ke jingmut ke jong pi bagu jisu ong i ya kinong shun jong pi balek se ha kanu kapor kan wan kan don kanu ke jing ya clash kanu ke jing ya bot sutu bakla ane kanu ke jing ya thot hakar kom kren hakar kom le ke jing bakla bat kan mau ini ke tinggal jong blai bangin i bangin duai ya kita berbisnis yang ngin duai kita batim yang ngin khot kerpat ikar tengah jong jisu haja ka bangin tim hendre ngi duai ngi lep ha ya ki kata ka ka bau jisu ula kentu yang ngabat epi bat ngi ngech scam ru bau blay un ker khu yang ngi ada ngin le ya kata lada ngin le ya kata u blay un i ban ker khu ya ka jing im jongi ka bala ka si to ngin kan mau ya ka tin ka jong u blay un ker khu ya pi ko blay sibu